Di haka arpulai terik Jun jar hunrio ka pertaikan rakhi ya ka Olympic dia ka International Olympic dia ka banyo popra bat ka ladap sispa lai pu arsnem ka jing rakhi ka ni ka modern Olympic movement mo bat da ki million ki pai ba keleng ka pertai kin rakhi ka ni ka International Olympic day jar hunrio kathong kalong kidon likely ki nongrim hang ni kepada ka excellence friendship but respect kamut excellence kamut kumno banang pen pentipit shu iladi ha ka jing kai ban lengba ka jing kai ka jing kilan met ban ya wara ka jing di perlok ban ka balai ka long kumno ban wara ya ka jing ya burom markeliang di keladap sispa lah puas nam ketika jing rakhi ketika jingnya rakhi jongka laban ong ubun rio jongka ni ka slapar thai bandon ka hakaba ki PUE ha Olympics wat apa dengan jing pair ka tin ka thliet wat apa dengan ka jing pair ka culture bagi bun ki brio ki wanlang ban ya compete ha ka tu ka jo ka jaka mo te haka kumbakalong mata ngidon haka mo ko pertai gadon haka jing hi win ki bonjat ngidon ka konflik ngidon ka jing ya scoper jai benriu ngidon ka jing lenga ka bede baka meram au ka climate tang ngidon ru ka jing sa dien bat ki bon ki mo ti ka olympic di ka pha ka jing rakhi pat ka olympic di ka long ba ka ai ka wei ka khubor ba ka mon jong ubunrio ka dei ka ba ladang ngimon ngila ban wara ka jing teli ya pertai berkoi ha ka ba ngila banya trilang ha kini ki mo ki agenda ki belong kumju di ka di ka Olympic di movement ru ka peni baki ri baper kila ban wanlang haju bat kila ban long ki bi teli haki ki jele kai ki baper bat ki peniru ya ka jingya burom markeliang mo bat lengba kata ka wanra kata ka jingya suk ka jing shngan ha ka pertai beroi te sobat oba ka Olympic day movement ka donru ka tu ka ni ki values ki thong ki bakibu ka wei ka long banya ya lang move together sa ka wei ka long learn together kamut banya banang ya pentibit banang ya nang banya wat ye kijing tip ya wat lang banya grow together kamut tong nya san lang ban persang ban wara ya ka perthai hakaba baro ngia im daga jing suk lengba ka sports